Unus im ubakraw usin syari kawi kahimaru o yar ba ka kahimabat ya kanam jeng uk mo ang manela bana keleng ke perthi olong im ubakraw im ubastan im ubadon syai kata kaman ke jeng im ke jeng u tenroi ke kaba long kaba jayo to im kalong kumne kani kedua khamat jong im usyok kli udan ba itenat mut udan ba itenat mo sintur ba itenat hinrei tang siliang kangap jong u kalong ba bha kumne dari siliang pat udan ni ngasong tu abang ong udan ni kemut udan kumne kumangilong mangi kani kasni do lan ka do kadon tang kasing ba mi nang ne ba kalong tlu ba siliang nang ne mar siliang kumne syane mdani ni syane ka biang ba itenat ba kadul ka jong u te boni kiba empai perkhat namar ba kisupai luklak untuk kidor lane kijing aba uyeng ban kren kijing kren kiba kamjangal umla ban itu lane kimla ban da mudur bonus unu patsya lanus im unlong hadu katagen te udon ki menteri kijing ur start ba te gini ki menteri ki ba trei lani ki menteri ngi ong ki ba don hapo jong u ki ba ya kersan ni ka kam ban ya trei bat u ki kamlong ki menteri ki breu ki ba kham sarong ki breu ki ba kham batai start ya ki ba usim utip kile kuma ki kham tip maki te kumno unle krang ban yo dau ban kem dau ye gini ban kem dau kum tur umla tenrei kwa ban ai ki da kui ka kam ban test ye ka jing start ka shisha ka jong ki te kum ta im lo pemi ye ka wei ka jing pen bana akaba ula khot ye ka hima bar kinu ki samla ki bala nang la start ki ba don ye ka dan la ne kinu ki samla ki ba empat sem nang la start ru ngai ki ba don ye ki sap ka jong ki ban draw jing draw tinwan hakataka madan ke bos im lebu ke caka bos im lebu ya ka bandro ya ka dur jong im ukwa ba ka perthei kan tip ya u pi kan kham tip shu ya u sang jong u te ukwa ba kita ki breu kin dro ya ka dur ka jong u ken te ukwa ban i hang ni unu breu ba stan namar ukwa ban jet lan ni ban thung ya wei pat ukenja ni la ban ong governor lani uta unong sensya lani uta unong yalam ubalong hadin jeng upa next na unlong uta pat uban pek ye ka sensyar ka kadar ban peniat ye ka hima ka sima te kumta kila bun kila wan kita kinong drodur ki dro ye ka dur ka jeng u ken ula syong bet kumne ka syuki te kumta kila stang ban dro kinong dro dur ka start kila wan ki bru ka start keleng saudong kila wan ban droi ke dur ke jeng u te aprem jo kita kinong dur udon uwe usamla ubalawan bane simenta ta ke jing dro tu tau samla ula perkhat kumlo ngan dro us im gen baru khot usyong kumne us im te baru khot ki dro hi kumne kumos im usyong te rei tau we samla ula perkhat ma kumlo ngan le ban droi ke dur ke jeng us im ubalong patsyar ubakrau ubadon buram ubala bananam keleng sepang gaji start ke jung sepang ka spa jung sepang ka buram ke jung kulungan le unta ula rai radri ula dro tang siliang usyong sim pastai usyong nang tei kendiat uyo bandro be tik tang la kaleng kamon ke jung sim kani kaleng kadiang ukram dro su mal kala dano sibuk pai gum tu kemot ikani yo i bet tang ni tu dro bet tang siliang gedor ke jong sim gedor ke pabreu gedor ke itnat khamat ju ke itnat gedor khamat ke itnat tang siliang di siliang te kasin sudah mendondo te kumlon dro te wong kane kade gedor ke bangan dro nam ta jong sim jong pat syawa krau ke perthei ke yo i gedor ke pabreu ke jong sim
Ti kumta na dep kita gaji drodor baru khoj. Mo adin bla dep kumta. Ti kelia pha ye kita gidur kelia IT ta gidur hau tau unong peniat jong kita gaji dro. Ji kop drodor ye gadur yung sim. Ti da kala penpoi ha kiti yung sim la pek kawai din kawai. Kebekut last ulap ia tak kedur kemudian tang siliang kedur kemat kejung kebai tenan kata-kata tak kedur buat kedur kemat kejung buat thabar buat pernai kepada isong kiaba terus umla ban mudur kata kepor beli kumno we do brew withdraw kumne pi hakajim jongi ru kum kibriu dan kamai kejing start idun kapa ba ye kanu kam shwa bangin le ye kang ide benda perkat ba ide bana sanjur ba mde tamba ide banle ngi chule kerki no ya ka em idon kam banda perkhat kumno ngin le bakata ka kam ke bangi ngin le kan phalang pat sengi kan long ke jingker khu pat yangi pi nomor teng-tengi sukmen bangi layo ini ka kam ban trail ne banle ni trail ka ni le ka ndala dep pat kampoi senu tenrei uni usama udan ia kata gajing angnot gajung baka future jung baka bansawan gajung kan long gajing kerhu ye ye ka ying December kamtam kan long buram ye usim pi ka gajing jung briru ngide basu thu kumta bon nangi ngewat ki kam ki jam ngiyo ban ye tre ki kam ki jam mo kidon ki isen ki ai kam ai jam ngi la kalong ka kam ublei ne la kalong ka kam ban ye tre ba ka perthei ban ye kamai ban ye bam ye diru tenroi kamboni ne ginong trei kilong ki bomdon ke jing songu pat ya ublai lani ki bomdon ke jing songu ye kitu ki trai lani kitu ki kenrat lani kitu ki brew ki ba kam ye ki kimdon kata ke jing snow kian ke bendo jing ki ke jing songu dam ta jing ki tang nomor bagrayo ban trei ki su trei bit la ka trei gitu hinrei ke bedon kam golong hab ban trei ha kita kerukom ba kajingker ku kan long ningkong ya utu trai ba aing gitu kam kaburom kan long shwa ya kajing yo nong kan long shwa ya te hangi yangi pat kan long hadin kan habangi trai kan no kam ngin penso bahaya gitu ki ba kam ni sibuk menta ni trai kam sorka ni trai hok ika bana bagi trai hok ika ni yo ika bainong wat nda bang lakut ke jing trai jungiru ka dan ka banong ka ki briu ki ai ngi ke jingiro dak mat ublei dak mat ubriu ki ai ngi rei kambon sinte ni trai tangdem no tangdem ki ong ka ni trai la ka trai kum to lek trai pek kumalong menta ka jinglong khem akor ngala man ong jung ki briu mo ngilik bela man ka sngi ngir trai la dang trai kam sarkar ka ke jing belai ti namar beli katur katur ngiyo da ka pisate su da ka nong te teng kilik tray asngi ki pep laisngi ki tray asngi laisngi ki pep sausngi ba lane kilik tray ka sitayo tang sausngi sisngi la pep no kitu ka de ka jinglong ka ba mdan ka jing yukor ka jing buram ki kam ka ba tenrong hangi kidan pat kinong tray ngane pi ki ba ngayo i la jong ki khamat ba ngatip ba ki ba tray hok sisai ka kam ka jong ki ba ki bom ju pep yani ki bom du sim suti kumar kemudian badan ki dau ki ba mla ban kiar yele kat bala ban trei hok ban be hok i kam go jung ki tu kolong ka ba itana sikade hakmat ublei hakmat ubreuru badu ubreuru kurku bi gitu ba trei sitom sisan du ka do no du kam sem baro hoit la dengi trei ki nu ki kam ru la kalong ki kam bala ki jungiru ki bo breu ai bala ni ngi de ban sutu bang ngi de ban trei hok kadang ba kata kajing trei jungi kan long kajing kerku ya tu ba ai kam yang ni tu ni samla udan ni kata kajing angnut kajing kalong ba ngan droi kini gadur bakan long kajing kerku bat ka buram ya usim haka perthai barakoi kunta ula perkat balada undro berarti undro ba ika khamat kajing kamut punumla ba punumla ban buri ye kajing sneu jungan ka siliang kadur khamat jung usim te ban like baka persai kan mi i kata gajing sneu gujung ka siliang ka dur khmat usim ngan dro tang ni kan go bha kum taula dro kata dur go bha tus im umla ban mudur umla ban semphang
kai kene balai unu samla balai unu breu bedroy ngadur udroy nga tang siteng balai ule kumne sim sedang berbitar ta sedang mendom la perkat ngade ban pensitam unu breu bangla pha yu bon droy ke dur ke jonga balai udro kumne tingum tau la pha wat yu hangnu sa usyong la pik dai ke address la lap balik khot la ajik tip yu bude ban wan khmat jung sim bo sim udon kam yu ban ye keren badu tau samlau lawan wan la syong ta khmat jung sim ulong samla ngakwa ban keli ye me ka wei balai ba medro yang atang siliang gadur khmat balai me medro ber atli ta samla la jibab yo sim de ka musim ka basngurit bat khanyu ong sim ngala ko ngu ye ka jing kwa jung pi bat kane ka dur ka bangang adro ngakwa bakan long ka buram ye pius im ka perthai bor away bat ka perthai kan yu isisha ye ka jing ba breu jung pi bat ye ka buram ka jung pi im kan ran ndei bang adro da ka muai pat ring adro ba pin yo ye ka buram na khmat jung ka perthai bat ka jing ro khmat kan ka perthai kung tang adro ye pi tang kan ka dur ka bangayu I ka ba itnat na ka jaka ka bang ngashong na kadro shu siliang pat namar kador siliang ka jong pi kan penrem lane kan pen le rhino ya pis im wal pilong im ba kraul nrei kan ni kador khmat jong pi siliang pat de haba kibriu kin pe kin khibei no pan nrei kum ta nga buri no ye kan ni ka basneu na pen I khmat jong persei ye ka dor ka ba shisha jong pi ka ba bhabreu wala phimdon kan ni ka dor ka ba bhabreu bro atli ki liangap jong pi ru nrei ka persei ka la bishar bo news im lada udan berarti liki ngap dur khmat jo ka biang de sisa bo bhabre no bale ka dak ka sien ka sakhi ba ka ni siliang ka long ka dur khmat ka ba itna ka ba bhabre ka ba ilup ha I madin bola perkhat ba sipang long na sukmen ska di ko samla ka sisa melong samla ba stan ba sempang ba kloi ban ye dai ka buram ka jongaro ban wan ra ka buram ba kane kan long ong sim ka jingkar khu ye me but me nadu mentakas ni ngala jet ya me ba melong wei ni kinong nong trailang bat nga kan ka khet ka jonga ban ai boy ai men sim nga ai boring kumno ban pentelun ya ka kam ka sensyar ka khadar na ka tau nu pai lang ban mentang ni ka hima ka ba he ba ka ba yar tu nu samala ula su kemen sikade ala ka jong ka sim bola sngungu yu sim ong na sngungu sim ya kan ka jing terwa jong pi ban nga kloi ban trehok kumbang la draw ye ka dor jong pi ka ba shisha kum taru nga draw kum taru ngan trei ni ka kam ka jong pi hakam sim ka ba shisha ka jong nganom long ubriu ba asap nganom long ubriu ba sarong ngan long ubriu ba snurit sim kum ba pi pi long ba snurit ngaru ngan long ba snurit tu sim ula sngobas ka di e ka jing ye ki kentin ki ba ulas yobas kadi e kini ki kentin ki bolu samla la kren kum dola thungi u manlong u nong sensa hadin jong usim pat ba ka mod ba next to the emperor to that emperor ude uta usamla uban yeng ban penyat ki kam himas man mal ulong ba stan ba de sempang ubala ban wanra e ka buram na kam ta ka hima na ta khat jong sim ju te ka jinglong jing em ka jingi ka man ka siru kajing em kajing temu jeng kajing em kajing kan long kajing kerku da ka benta jeng habangi trai ya kanu kanu ka kam in community ba kajing kerku kan wan but na din jeng katu ka kam ka bangi trai ndai bangi trai tang ban yo pisah ndai tangi trai tang bangi yo e ka bainong mo lagi ong bangi trai tang ban yo e ka bainong ki babun ki long ki bomdan hok ban sim ye wat e ka bainong ro mar kajing trai jeng ki kam long ka ba bha ka ba khoi ka ba suba akmat gibriu ne akmat blai ti kumno ngis ngau tep mo ni don lagi jong ki kam ki bitrei te teng teng ila sia thok teng teng ila sia darab jot teng teng ila siu penbun tang kita ki le excuse ki bom don norim hai ru em mo don norim hai ru em kuman ong no kum hasor selong ki kam ki jam ki sa pending untuk ki office kinong tray ki wan tray kat bamon ki leg kat bamon ting ting ki poi tray kat way kat bajen da kali balai ki slam kat tapor block kali ki ke jing block kali kala syak keno
Kelas kuno pe kita kejing blok kali. Lada kalong baka blok kali hatu mlamu ban mi no prabaje kendai baje. Balik tray. Nrei ke portray kalong sipo baje kin mi na yung sipo steng yung blok kali. Te kum kita ki eke ngal ngakwa ban bu akmat jong pi ya kan nuksa ka ba. Ai ba ka to ka kam ka pi tray kan long ka jing ka khu ya pi bat ya ka yung ka sam ka jong pi. Kalong ka burom ru ya ka ri bat ka jai ban riu ka jong te hang nu menta pin siam yi priu ki badan ka taka kit kli ban tre hok yala ka jong ka kam ka bala benset halo jengi lada ka long ka kam sorkar ne lada ka long ka kam ka jong blai nor bon wa ka kam ka jong blai bon ki priu ki ba sanu pin liwat ye ki kai mo si ong no menta labu ye ki ban tre ong si ong no mo labu ye ki ban tre se joai kin sa aselong de kin be kam na silong se joai anikin trace ng strong kisa asilong kasilong ladi ka headquarter ka jaka jong kajing bahabat ka jaka jong kajing snew la donot tu bar khay ti ladangi la priang ye ka bahat tingi yo kajing karku la ni priang na snew la snew hi la shukla top la shukla ya shukor no tu hi mo te ting ting wat khamlik trai ru don bade ki ba khamlik trai ru ni ki yo ye ka present jong ki yo ba kim absent ki wan trai hi balai nia su jan nia su i nia burom iwe da ka pop da ka top da ka syukor kata kaun ra ka jing tim ka ri ba ka jai bendu ka jing hor kit hor dang dong ni trai hok ki kam ki bala penset alo jing la kalong ka kam sarkar ka kam seng bahalang ala kalong ka kam ki company la kalong ki kam ki jong blai la ne ka yin ka sem ka jing yin ya burom ken pi but kanugro kam ka bengi trai tot tim ding blai ba ada blai umai nginum yo ban tray kanu du kam tu news im de sisha hadin bala penmi ye kata ka dor bo nu samla ula draw yo sim kalong ka puram ka kra ka wanra ye ka puram ki on paddan us im u habreu kat unus im tu ne pitip ula le ayu ye kata ke menteri ke jung ki ba ula padro ye kiru ye ka dor ka jung ki ba kiru ki sarong isu start ba ki nang ma bandro ka draw yo sim abagi droy kata kangap siliang ka jong slim ka basniu lay ti dapat isniu ki dapat isi ba na ki ong ba ban pen ie ka pertai ba usim udah siam jen jar ba nang ta pen ban kalong ka jing ranyo sim ti kum ta ulo weng kamlut iki barokot walu legit ki way pat ki bam siam na don kata ka competition ban ye draw ba ulu samla pat un ya lam ye ki ye kan ban ya lam lenti ki kumno ban ya penyait ye ki kam hima ki kam sima te to ublei un karhu un ai kajing syampang yepi un ai kajing sotu yepi langba jong kene kajing tu khana tenrei ka banga don ban ong bat ban sneng dalong ba to ai bai kanu kanu ka kam ka bangi trei ngindon ka wei kajing mot nga trei kene ka kam ha office nga syong kene ka syuki ai ba kajing trei jonga kanon ra ka buram ye kene ka department daga de pion nu berit ada ka cleaner kumno ka cleaner sibuk menta pak sat ye ka ye kajing kriet kanyat de keti kanong kajing jak borom ye ka office tenrei ka itenat ka office ka khoi ka itenat marbali ba kanong trei ka cleaner kalong ka snow ka don ye ka mensim je kajing kitli bonon ra ka borom ye ka department ani ka office pion lane kita ki paranong trei office ndai pion la don ka bala syak kentho mo ki don ki briu ki ba ki tray office bagi don kamru don kam si tay bay syapat ani kanit te pila ani kadi bangi don lat pi bangi ni ai bay syak ni set ki keno akitai ki bangim kot syu ka kti ba khmat kitai ki kwa te la da yo ai bay syak te ka kam ka ya be khmat te manga hinga kwa pi te kita ki wan ra ka jing jingut ki wan ra ka jing snowdur jong kanu ke department ke badan pok ke celah ke jungi mal balai berkuat ubarit unang ban pan jing pan na gitu ke bawan bandan kam wat tambali pi kendiat I jakaru hanu don kata-kata kimenti ban yo dam yo sibun we skret dam yo sibun sikiten kuai kita kita ngin nang ne sikmat mo in sedang ban im gibriu ki ba don sisa ka akor ke buram betti bru te blai betrehok ira ka jong ka kam kumunu samla ba don be kita ka jik thmu ba dakani ka dur
Dia kan kajing tray ke jonga kajing dro jonga kan nonra ke burom yos i mereka hima. Dia kan kajing tray ke banga ngadon na simti la dari barit kamru. Hadu officer ba ridoro. Ba da kajing don jonga kan ke department kan long ke buram. Ya ke department ber kajing kerhu. Ya kitu ki badon kambar. Problem kerhu